Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki hanyongut ki MLA ki bami khmatna ki constituency bapher jong ka RILUM JAINTIA katana East JAINTIA Hills District but na West JAINTIA Hills District ki bakenthop ya uba lakmen rumboy uba kermen shilla uba coming one umban uba nujor ki sungo uba wailat miki shilla uba shitlang pale but uba snyab halang dhar kila penpau ya kajing PYRSHAH ka bajor halor ka JINGTHMU jong ka sarkar jilla ban IT ya ka kamsam boarding RILUM JAINTIA syakanuguno ka tanat traikam jong ka sarkar lani sya kanuguno ka tanat bala penya da kikinhon shimet kibadai na syabar jong ka jilla. Ha ukurwa bakila pha syakilat pathai khubor kini ki hnyongut ki MLA jong ka RILUM JAINTIA kila dawaru i ka sarkar jilla bakadai ban nang penbha susu ya ka jingtrai kam bat ya ka jing syakri jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited khanang ban punduna ya ka jingdo nong hanrei kam dai pat ban IT pat sya kinogino ki kenhon ne ki company ki badai nabar jong ka jilla. Susu kini ki hnyongut ki MLA kila penparu ya ka jing PYRSHAH ka bajor ban IT ne ka benta ban penbha bat ban pentrai kam ya ka slam penmi boarding jong ka Bentdu Hydroelectric Project kabadan RILUM JAINTIA sya ka nogono ko company shimet lane sya ka nogono ka tanat traikam jong ka sarkar kabadai na syabar jong ka jilla. Kajing ya man meeting yang inne to em kajing snau khia ka yong iในภากัดกำกระจิงติบก็ยังอีกะสอการแคร์ก็โอAIWAIยากะJAINTIA region วรกวีเช็คคอมพานียาอุปไลยากะนี่กระจิงboarding ใช้ยงกิบรูกันนี้ตะก็ยากะ employment ยองกิบรูยังอีkani kata ko ya ka corporation la kamjo I pediang I waro kijing chim nagaliang ka sarkar kamon improve ya ka functioning yang ka MeECL tangwa that's that urai ka sarkar wato chaki government company lenaki non government company ini yang lagi MLA yang JAINTIA I PYRSHAH jori kani te kani ka rai ka yang I to dedet sai ro to ulai show chip minister yang I ya penyui wa ini lagi MLA JAINTIA to PYRSHAH kawa ini yang MLA JAINTIA penpau di PYRSHAH yang JINGTHMU yang ka MeECL wa AIWAI ya ka operation wa ka maintenance ya ka Bentdu Lishka project ta I kam ki nong mi khat yang JAINTIA waro ta I panpau di PYRSHAH jur I kani im chai ka ta ya kani la I ulai chemi manadak meeting chief minister ni MLA JAINTIA waro ulai chemi wa ta I mengai ka ta kateto karai ka yang I ne kam ki MLA ki nong mi khmat yang JAINTIA yang I to ito wa ulilam lanau AIWAI lanau kontrak ya kata ka mentrulishka wa lana ya kata ka distribution wa ka service ya ki chno chow company ya ka JAINTIA region yang I waro kawi Chief Minister to Chief Minister man responsive ya kejisnyau yang kibru ta I nyamut na po JAINTIA irrespective of party I keju kecimut yang I tharai wa Chief Minister ignore ya ke demand yang I lalu dia wa ignore ka te dang ye pat ka dang ye chong ka man step menteri ya kate patet I live Chief Minister de jing kermen wato Chief Minister to pediam ya kan jing snyau to ka snyau la men rumboi ma ko ming wan mbon ko men sha kani to ka jing snyau yang pai ba I to ki chintur yang pai ba I ma em sarkar la ka wan issue ka wato PYRSHAH
ya ka sur pa ba I to imye ka wi klam ri te